meghalayapost.news. Kalong shisha kajing songsi kathang ya kayang kasem bat ki kon ki khti bat ya jalahi barakawai usamla Aibok Madur kum Shipai naka Assam regiment bat ubade na kasnong Maubri Haribai district la do no ya la kajingim katba udang a ya Jingiada Iaka ha Siachen Glacier ha gibenta jong jala Jammu Kashmir kemalapan pau Aibok Madur udi Shipai Bashakri ha ka GOC Fire and Fury Corps naka Indian Army jong ka Assam regiment bat kum Shipai la do no kajingim kadai ha ka nyotrik naiwing arjar psau ha Siachen Glacier Jammu Kashmir halor kene ga jingdo no ni Shipai yala ga jingim ki he Shipai ka Assam regiment kilapan paru ga jingdo no ga bakrau halor ga jing Khlad uni Shipai bat kilap haru ya ga khobor songlam shaka yingasem bat ki khon ki khti jungu nadu ka te ga singi bala Khlad lawan penpoy ka met jungu ha ka khandai tarik urisau ha ga sinong Maubri na ga banta banle burom ha ka te sinong bala pun la khai u bala le burom ru nadu Shipai bat ki yingasem ya ka met badangsa ka jungu kum Shipai bala len yalade yala ka jingim ban yakun persha ya ki Nongshun jongkari shushu ka met jong Aibok Madur hadimal ale buram ha Maubri lale bu chimit ha kaying jong ka kemi jungu ha sinong Maubri ba de kamet badangsa jungu on pendap ha ka sinong lingkhoi ka bahap ha East Coast Hills ka badai ka yenglok jungu ba menta ka singi ki Shipai lale bu e kamet jungu sha ka sinong lingkhoi na ka benda bale buram khaddu e kamet badangsa jungu meghalayapost.news.